Kawak ro ka bapauna menta keleng ki jaka namar ka jingdon ya ka jingkieng basna itenat kala kala long ka we ne ki jaka jok kai bakring tam ha ka jala bro ka we katai ka jaka jok kai no lo bakadon ya ka ka bakhui bat ka basngur bha ka kring om tang ya kinong jok kai parthai henry wat ikinong wan jingi bat wan bam khana shi ying sisam nakalyang ka joint committee jong ka ilaka so bar bat ilaka nong jri ko pnya ya katai ka jaka jok kai ha ka ni se jain kala long ru ya ka jingpun khu ya ki rut ki kyar jong ka tai ka wa ban aya ka khubor shakin nong chngok kai ba kimdei ban bret klumar ki bular ne ki plastic jingbam ha kani ka jing aji kai kumnu ban hi kai shushu ban kring hi ba ti nong trau nok police bo batai kumnu ban le habadon ka jingam jalom layo ru ya ka jingkran nau liang mele ka thain ba balajit sindram nolo ka jingkran ik sodar jong so bar bat nong jri Lada don manom no bangam jelop hapa te ngidon kam ya ka jingerap lang jong kino ki ba latip spang kata ka kam kalat jingerap ban kumno ban se ya ubrio na po ka ban chulek slur ada pimdan kata ka training ka balabiang te hangne ka wan kalong ba lada layo ban se ya ubrio belangam jelop hapa te kumno nyele ya kata Kong san kalong ba pidei ban mde ban chulek beda kamet la jong lada pidei bula expat ha kata kalan ban se yu bri na po te kata ka biang mde ngidon kam ban le da kinu kilat jingada khnang ban yo ban se yu bri na po ubalangam jelob ha po khnang ba utu bayarap ba utu balangam kinum mensa te inda la se pat chapo karing teo la tan yu ha po ring teo te ngi de ban pek suai ka jaka kalong ba kumno ban pensong yu ka bri khnang ban man pek yu lada udang long u ka kamet kadang sai tang fai ne u lam sau jor ne ula kum ka ju ka ba ula klarung ka kamet te ka kanu kala ai te kalau kum de te baning kong fi de ban pek yu brio la u dan ha kanu composition la u tia da pelop la ne u tia baik te bang san lada ubrio bila hapor bala sai ubrio pemde on pendem pelop bai kini ki tourism badi hani ka thain bun sen ki jur bah kini ki por jangi portlang kamtam hani hawa ro kmayong portlang ka keu ha tengah ro tengah perkhat kumno bangan le nak benta kini ki artli ki elaka manus nem sidan kata ka fishing competition kabalik teng menta ostem madi bandai na ka elaka sabar macam snem na ka elaka dong jeri dan bok baka partai kenyo no kaninga jingko jonyo klam khnang ba le se la shim snem la ka yat kata inya persang nakaliang jonga le se sa persang kumno ban ai kano ka jingrap bakarpang na benta kini ki art liki laka habade hakitu ki por